Nakabenta ka Good News TV ngapli ang sngobha ya phi baro siya ka Bible study. Ngila poy menta ka benta ka basan siya ka Bible study. Namar kata nga kerpat ya phi baro kiba klempat yo ban sngap ya kitu ki saw tuli ki benta ki basyakman ba phin sngap ya kitu ki bentaru knang ba phila ban kham sngothu bat ban bud dien terter ya ki jeng keren bagi jeng hikai ki Bible study. Tihan ni kapol nga kwaban sedang bait no na katu ka benta ka ba ngia sange men ha ka ba khaddu e kemud ha tu ka Bible study ka benta ka ba saw ngangi piken mau ni poi ha katu ka benta ka ba Jisu open shai ha ba Nicodemus ukli katu ka jingkeli ka ba ong kumno ubrio ha ba la temen udang la ban rungpat sya ka kepok ka kemi ban khapat Jisu habo pun syai sepang kata jingkeli ngia keren ngi poi ha to ka dekhot ka ban riu ka bau Jisu angkum ne ujubab e kata ka jingkeli jong Nicodemus ta ka bau ong ya ka bala khana ka jong ka do kalong do bat ya ka bala khana ka jong umensim kalong mensim tiang nget pia kan mau ngila penia pher ya ka to ka jingkha ka ban ka do bat ka jingkha ka ba ka mensim ka bau Jisu keren hang ni ka jingkha na ka do ka aingi ka jingim ka bakan do na ka daw habala khaya nga ka do nga yan nga yeng nga tre nga ta nga wan hado hang niru bangadon ka ni ka jingim ka bakan do tiban yo apat ya ka jingim ka bakan mensim ngidon kam ya ka jingkha ka bakan mensim ni ang ka physical birth ka aingi ka physical life ka spiritual birth kan aingi ka spiritual life ka jingim bakan mensim balay namar kum mangila epe ikti Bible study bla adab kini saw tuli Bible study bla adab ngilong ki bla yap no ha ka jinglong jing im bakan jaman sim tinga su ang takata sa pe ikti benta ki bacha khmat mai kring ngila long ki ba yap ha ka jinglong jing im bakan jaman sim takadaw ngidan kam ka jing kha ba jaman sim bagin yo ya ka jing im ka bakan jaman sim nang tan lang ba ka to ka jing kha ka bakan jado ka bo Jisu ang ne ka de ka jing kha ka ba na ka do ka jing kha na ka snam ka jingkha na ka manubreo ya ka tu ni na ka tu ka jingkha pa ka do ni yo ya ka ni ka jinglong do pikan ma ngila ekran bhaj pangkata kani ka jinglong ba ka do la ne ka jinglong ka jong Adam o bala hap no yang ka fallen nature ka Adamic nature Adam bala hap no baka jinglong ju ka dur ka bo bleu ahe u kala sniu dur ya katar ngila de bepej hak tigi Bible study bladam ti na ka jingkha ka ba no mensim jingkha arsin ka jingkha no mensim ngiyo ya ka jingim ka ba ka mensim ha ba mensim ba khu pen mi ha po jong tau banget ya so jong mensim ti to ngine pej khendiat ngine phai nam ngine beteng nang ta ter ya pangila de kren khendiat ngine phai ka sithi sigi Galatia kalong basan ka penia pher ha kong wa shai bha bangin itu ya ka jinge dei la ne ka jinge pher ha pedeng ka ne ka jingim ba ka do bat ka ne ka jingim ka ba ka mensim ha lingba ka tu ka jingim ba ka do ngiyo ka tu ka jinglong ba ka do ngiyo ka popcorn sut ching ne ka perthai lingba ka jingle pop jong brio ka pau kum no ka ta ka jinglong ba ka do ngila pej ya ka taru Galatia kalau basan ke dekat do bakhat khandai ke bang menta ki jingle jo ka do ki long ki ba pau kamu ka pau kum ni ka pen pau ti phare ong ka manifest kum ni ka ta flesh jinglong ka ba do na po ngi sa puli ter ki tu ki bale nuti ki jeng mane blai thau ki jeng nia ki jing pihun ter ngila da puli kita bar hoy ki tu ki da tu ka jinglong ka ba do ti haba lingba ka jing kha ka ba arsian u men sim ba khuj pan ha ka ni ka jinglong ka ba thamai ka bo a hengi upen mi ma u yo so jong mensim u tau so jong mensim dengan sedang biang lang ta ba ong kumni ke dekat ba puan hnrei u so jong u mensim ulong ngala ong ha ne bla dem ngasu ban biang sai sin kan mau u so amle ki so tu kum so nyam tra we so u a hengi hapo dan khandai tli sembo ke kita upen mi baro we so mla ban je tang we a nang ni pen mi baro we ta ka jing e ka jing kemen ka jing suk kejing syaslem, kejing lesbun, kejing bha, kejing jaine, kejing jamnut, kabor,
halor ladi upun mi umun sim bakho yuta ngim la ban sei ngam la ban sei ladi uni so dan kam daga jing kha ka arsin ba umun sim bakho yun im hang ni hapo jang au breu ya ka jing im ka jong Jesus Christ upun mi uni so jong ba kane de ka jing im ka be sriem ba ka jing im ka jong Jesus Christ ka sriem ba ka jing long ka jong Jesus ko misero yo Jesus aban sriem ka de ka ni ka jing long ba uni so jong mun sim habang iyo umpat day uba janay ubala bala long perfect ngina banong takadaw ngidan ka bansan hakijing long makajaban sim hari dan tang haway ubriyo ubala ayat yang ka perthai ubaw ni uso ajo mensim ulong ba janay ha utaw briyo ya ar hajar snem mensyuha ba utade Jesus Christ uso ajo mensim ubalong janay ubalong perfect day tang utaw briyo ngi iyo Jesus Christ bu ya ngina ka perthai mangipan ling ba ka jing khabar sin dang reban san ban kham seriem kham seriem Ukris unang kham tiang unu so abo mensim upun mi hapo jangi tere kata ka wei pa ka benta jang Bible study dari ngi keren ka mut sepang jing san ha ka jing long jim ka ba Kristan bu so jang mensim unang kham tiang ha ka jing im ka jangi tira pi pe tu so jang mensim khandat ling sembo ka baning kong eng yong uso jong mensim tulong ka jing ka jing kemen ka jing suk ter pijen na kata ka daw ngangen pisio sngo yiki brio habaki ya ka jing plas ya mensim ka jong ki ngangen plaju sngo ki ang nadu ka por banga pediang yo jisu nga IT la yo jisu nga mat ka jing kala ka bamut nga mat ka jing thau thma ka jong ble ki ang kawan ka jing kemen kawan ka jing suk kawan ka jing apo jonga pitip nang no kiyo upun mi umun sim bagi priang uji suwan umun sim jong Chris uim hapo jaki usai tu so sami ka jing ka jing kemen ka jing suk kiyo de umun sim uba pun mi hapo jaki yau tu so jong umun sim to gini pai khendian kat to kan ki de khot na ka Bible ban pen bab ngakwa phir pin tenju ele pin tes ele de ban tip la khapat pi ko pidon em uni so jong umun sim to gini pe kawai ar ka khot kawai ka bangkon prisya ka jing mari sedang ong so jong mesim lo ka jing ning kong don em ka jing ka siti chinong room kal nong ba san ka khot ka ba san kong komni ngan pulis suki ngam hai ka kong na ba ya ka jing ublei sampai ka jing ka jong ublei ka jing ka ba kum ka jong Jesus Christ ni saya seriem Christ kemadina ta ka dawong ya ka jing ka jong ublei la the yar no buk hakido nut jongi da umun sim khut yaw bala a yangi pi bo man umun sim khut yang po u the no yar buk ya jing ki jong blai ka jing ki jong Jesus Christ ka se slay ka mi na po jong to banget habola mat ka jing kha ka bathamai de na ka daw ni pulia ka sithi ka baningkong ka jong apostol Yohanes kal nong ka balai ka khot ka ba khat saw kong kum ni ngitip keren nak jeng long tikna kumno pitip ngitip bangi lalat ciliang nak jeng yap sa jeng im mengitip bangi layo jeng penim ngitip bangi la amat nak jeng kha ka thamai kumno ngitip bangi lalat ciliang nak jeng yap sa jeng im na bangi ya ki para bangen jar ubam udang sa ha ta jeng yap te kha pinten ju elade pintes elade la khapan em donem ke jingit mak ong ngitip mangila lat chiliang na jing yap cha jing na ba ngi ke jing ke de ba pen scam ka pen tikna tangan polis ta ka we ke dekhon siti ben ngong Yohanes kalau ba saw ka ba nyiau ka ba ongkom ni ko have ba tu ngin ya paralog hi na ba ka jing ka long no blay ti uwei pa wei baro ba la kha ya u no blay baru itu yo blay utau bom itu yo blay ka shai ba kan le ka ongkom no na ba ka jing ka long no blay ti uwei pa uwei baro mod baro ki bala mat ka jing kha ba thamai uwei poi baro ba la kha ya u no blay pi kumnung iyo ay ta ka jing umun sim khu penmi hapo jangi yo so jong bangim la ban sen la di utade so jong mensim ti hang ni kawan nga ong epi
katu kadur ka bathamai pat hapo jong tau beriam kadur ka be sriem ba kadur ka jong Jesus Christ katu ka jinglong ka be sriem ba ka jinglong ka jong Jesus Christ ka ba penmi ye ke ka jing e kum ka jong Jesus ka jing kemen ka jing suk ka jing bha ter kum Jesus Christ ka jing yaine ka jing sha slam ka jing lesbon jing jamnot bor haroladi utu briling ba ka jing kha ba sien ha ka to ka jing im ka thma ka bu yo ka de ka jing im ka be sriem yo Christ kuma ong na do ka sedang ublay kwa ban ai pan ya ka to ka dur ka sniu dur ho brio ling ba ka le ka jing thau thmai da ka jing kha ka ba thmai tingine pai katu ni dikhot ki nang pensyai syu ni ka benta ngako ni pai ka city sikinong Ephesus kalnong basau ka dikhot arpu ar hado arpu sau Ephesus kalnong basau dikhot arpu ar hado arpu sau tapi pe yang ni ka benta na do ka dikhot ka bakhat nyo ka jing sisha pen pe ki Bible jong pi ka thot ki dak yong na jrong ka heading kong ka jing im ka bathmai ho Chris mut kibla amat ka ni ka jing im ka bathmai lingba ka jing kha ka bathmai tangan puli ngan puli na do ka khot bakhan nyo ngan puli tang do ka khot ka ba arpu ar ka ong ni sanga babala kha pat e pi ong no ba phin bu no sha phang ka ta ka jing long jong pi ka ba men shua yaw tau briu ba temen ken kene bong briu ba temen ka mun u briu ba rim ki ong old man la ne old nature to ka jing long ba rim ka ba long no ba phin bu no sha phang ka ta ka jing long jong pi ka ba men shua yaw tau briu ba temen mo tu briu ba rim u ba nang puut kat ba kum kita ki jing ikwa ka jing syukur bu no yaw tu jing long ba rim briu ba rim ka khot ka ba buat bat ba on pen thmai pi ha ka man sim ka jing mut jong pi ka khot ka ba ar pu sao na kwa ban ban bai ka ni ngap ha ka om ni bat ba phin kup yaw briu ba thmai tu jing long ba thmai u briu ba thmai ba long nu tau briu ba thmai ngap ha ka om ni phin kup yaw briu ba thmai ya u bala penlong ha ka dur u blei ha ka hok bat ha ka jing khut ka jing shisha pi tu briu ba thmai bang yo da ka jing kha ba thmai u de tu briu bala penlong ha ka jing sriem biang yu blei nila do e ka jing sriem yu blei ne kala ngamut kala ka tu ka dut jong blei kala long sniu dot hu briu ko mingila pe ti Bible study bla dem u blei kwa ban ai pan ling ba ka jing kha ba thmai u ai niu niu briu ba thmai ka jing long ba thmai ling ba ka jing kha ba thmai ti na kata ka daw ka tin ka jong blei ka kren ha ka rukom ko ba shai ba ka ong bat ba pin kop yo briu ba thmai u ba kum nu tau briu ba thmai ya u ba la penlong u ni briu ba thmai la penlong ha ka dur blei ka dur blei ha ka hok ba da ka jing khot ka jing shisha ti tu briu ba thmai jinglong ba thmai ba phiyo da ka jing kha ka ba sien ka de ka tu ka jinglong ka be sriem ya ka dur ka jong blei dan puliru ka siti siki Kolosai kalnong ka balai ka khot nado ka ba khandai skam ba ka ongom ni ka tien ka jong blei da pi pe nado ka khot ka ba khmat ka kren kumju hang ni ka jingim ka ba thmai ka kren ni ka tu ka jingim ka ba dep ka ba rim dengan puli ka ta pen puli ter ki khot ba khmat ka jingim ka ba rim re ka jingim ba thmai khandai shi po ka khot ka ongom ni Kolosai kalnong ba lai khot khandai shi po ka to wat yalam ler paralok haba kamno haba phila lojno yo briu batmen bat ik jing le jong la lojno briu batmen mo ka jinglong ga barim tu briu batmen old man mo briu barim ka jinglong barim phila weng no la lojno tu briu barim bat ik jing le jong ka khot ka sipau bat phila kup ska phila kup yo ya u briu batmai new man new nature new jinglong batmai phila kup yo briu batmai ya u ba la dang penlong thmai ha ka jing tip kat ba kum ka dur jong tau bala thau yo na thai ka shai kedar ka ne ka khon u new briu batmai bang yo da ka jing kha batmai u de ya u ba la dang penlong thmai skap ha ka kren ya ka process of transformation dang penlong thmai kemun nang grow nang san hai jong thmai ha ka jing sriem ya Jesus Christ
An puli biang ka baong kumni. Pila kop yu beri wathamai, ya ubala dang penlong thamai. Haka jing tip, kat bakum ka dur jong no. Kat ka bakum ka dur, jong utaw bala thao yu. Kat kum ka dur, ka jong ublay. Tinggi yo biang tu ka jinglong ka be seriem yu Jesus Christ. Ka tu ka jinglong ka be seriem yu ublay. Tin ring ako abanong yapi. Mday tang yan ka jinglong. Haka Wekas ngi, wat ikan ika met jong ikan ika met ro, ngin sayo ada ka weka met ka bathamai. Ka met ka besriem ka met ka burom, ka met ka badan bor, ka met ka bala mipat ka jong kuresi. Pinsiam ya kata, ngan puli ka siti, syaki Filipi, kalong balai, sengap ka dekat, ka ba arpo, bat arpuway ka ngomni. Namar kata ka jinglong traisnong jengi kalong habneng. Nang taru ngi ap kmilentiyo nong penim u Jesus Christ bau tra jengi. Ka jinglong traisnong jengi kamde hang ne perthai. Nginum imsa ne perthai. Ka jaga syong ne jengi kalong habneng ka ong Bible. Tidak kan ka met ngamla aban imbam jukut. Kan ne ka met ka bapuut. Na kata ka daw ka Bible ka hikay pa kan ka met ka bapuut. Ka de masa phong da ka pa ka met ka bampuut. Kani ka met ka ba klem buram, kani ban sapong da ka way pat ka met ka buram, ka Bible ka hikaya kata, na mada kani ka met ngamla ban imbam jukut. Te ngin sayo da ka way ka met ka ba thamai. Ka ongkum no ka Bible, ngap sa sising puli. Namar kata ka jinglong trais nong jengi ka habneng. Nang taru ngi ap kwilen tiyaw nong penim u Jesus Christ bo trai jengi. Uban tau thamai. Samun tau thamai kay. Kam kren siu tang to ka jinglong ka bangi kremne. Abai sri mublay re ka met ro. Haka jingwan ka jong Jisu uban tau thamai ya ka met ka jinglong rangli jongi. Kana ka met ka ba sosun ka ba ut ka ba pang ka ba sitom ka ba jenjar kana ka met ka balong rangli kana ka met ong. Uban tau thamai kana ka met ka jinglong rangli jongi ya ka ban penlong ya ka sidur bat ka met ka burom jong. Haka jingwan ka jong trai. Ka Bible ka itu ingi unsa thau thamai wa ka met jongi ka met ka jinglong rangli jongi ban penlong ka sidur bat ka met ka burom jong. Tangan pulis ka ka dekat ka betu sapangani ka siti ka banengkong ka jong Yohanes kalano ka balai ka dekat ka baar ka ongkom ni ko habai mentangi long ki khunu blai. Bat 4-8 pau ya ka bangin salong. Hanray ngitip ndala pen pau ya u ngin long ki ba kuma u na bangin yo i ya u kumba ulong hi. Mentang ngitip bangi diki khun ki jong blai. Ngila yo agni ki jinglong ki ba thamai. Ki ba sriem yu Chris ka bangi dang de banang san kham sriem yu banang grong yo nang san ka jim Kristan. O mentang ngitip ngi diki khun jong blai. Tinray ngitip bandala pen pau ya u ngin long kuma u na bangin yo i ya u markmat. Kapas kau tenat bahate kan dekat kebong. Ko hepa i mentang ngilong ki khun blai ling ba ka jing kha ka thamai. Ngan sa pulis yo kato ni dekat bang ngilong ki khun jong blai ling ba ka jing kha ka ba arsin. Rem 4-8 pau ka bangin salong. Hari ngitip ba ndala pen pau ya u ha ka jing wan ka jong Jisu. Ngin long kuma u na bangin yo i ya u kumba ulong hi. Pila ban puli ka ni harukom ka bab kaktin jong blai ka thu harukom ka syai ba haka siti ka banikong siki korin kalong ka khatsan baro ka to ka kalong ka thu sebagai jingmi pan sebagai met ka thamai ka begin yo ata ka jingmi pan kumno ba kitu ki bla yo thia autra ka ne mi pat shwa kumno ba yangi ata ka jingwan jong tran penkelai ngi klip man bat kumno ngi yo ata ka met ka thamai ka met ka bamput dengan puli baro ka kalong ka jrong ba kalong ba khatsan ngan puli tang na dukan khot ka ba san phuai ka beto kumne tangan pulis suki ka ngomne hakmi ngai thu api ka jing mayan ngin om yo thia baro ka kreni tik ba yap mentah utra ngin om yo thia baro henrei on penkela yangi baro si sundon ha ka ba shiklip mat ke nya ka turoi ka ba khado shiklip mat penkela pisu to bang shiklip mat pi khabre pi pe ti shiklip mat ka ba ilong tang ipor baret ba shiklip mat ngayeng ne kapor na pe yala di ari shiklip mala kala kamagum ta an pen kala ngi baro si sundon ha ka shiklip mat ken ha ka turoi ka khado
Namar ka turoi kan sawa, ndakum tai ke bayap on penmi pat ke bamput, bat yangi on pengela. Namar ka dei da lele kini ke baput, kemudian ke met ke baput, ka dei ban penpong ya ka da ke bamput, bat ya kini ke bayap, ban pong ya ke bamyap. Pina puli ter kini ke hikai sepangkata. Tiana kata ka daw. Ngongi pi. Habang ya kerana duk tu sedang. Ubri ula aduk no te. Ya kata ka jing duk no ka bangila aduk no ka jing le pop we bri na do Eden. Ka pop ka rong reng ba ka jing le pop jong bri. Reling bau Jesus Christ. Uble ko aban ai pat engi. Ya kata ka ka bangila aduk no. Tiban kham sha shu. Kada sakoi ka bentang ko abangin syai ba ka jing hikai ka ni tegin pai. Ka siti sinong room kal nong ba pra ngan pulian na duk ka dekat ka ba khandai. Bong kam ni. Henrei ma pi pim long hagado henrei hau mensim. Ladau mensim ublei usyong sa apo jong pi. Henrei ladau nuru umdan mensim ukris utaken long ujong u. Pi hang ni ko apen pej ba ka kren yau jo. Laong mensim jong ublei, laong mensim jong ukris ngan sapen pi kham sharum ki dekat ka mensim joga jingting khon ka kren yau jo. Spirit of Christ, Spirit of adoption, mensim wijing tingkon, mensim Christ, Spirit of God, Holy Spirit, haka jo ka bentak ka keren jo. Kong mapi pimlong haka do, henrei hau mensim, kamut pinum sya asen sya ka jinglong bakan jado. Lada mensim ublei usyong sa apo jong pi, kamut lada udan mensim jong ublei ke hne apo. Haka jo ka por pai ka ong, henrei lada unuru umdan mensim Christ. Utaken long ujong. Utau bamdan mensim ukris ne apa umde ujong Jesus Christ. Ubamdan mensim jong blai umde ujong Jesus Christ. Kedekat ke babut. Balada ukris udan hapo jong pi kata met kalau ka bayap nama ka pop. Hari kata mensim kalau ka jingim nama ka hok. Henrei lada mensim jong utau bala penmi pat eu Jesus ne ka bayap usyong sa hapo jong pi. Mensim jong blai usyong sa hapo jong pi. Utau bala penmi pat eu kris ne ka bayap un penlong imru yaki met bayap jong pi. Dau tau mensim jong uba syong sa hapo jong pi. Un hapo jong i ya ka jingim. Habang ila long wat ki bayap ro. Tie pi kani de ka jing mayan ka jing plas pa ka jing long lai we blai. Kadega wei ka ka ba pla ka ba jing mu ji perkhat jing ibri barit mla ban sungu thulut ya gani rengi tip na ka Bible ga thu ingi bo Jisu hadin bola ayam sya sanar pna ha ka singi balai mi pan na ta ka Bible ga thu ingi bo Jisu la ki sya beneng bak ngitip na ka Bible ga thu ingi ba mentau Jisu dan ha ka khet ka kti ka mon ka jong blai ka Bible ga thu kumta Terai kumno Jisu syong hapo jong au brio. Yang ki brio ngi priang yu Jisu hapo ka download. Ban ka Bible ka ongam ta pe ka city kino Ephesus kal no ka balai ka tu ka khot ka ba khan nyo ka ongum ne. Lai khan nyo ko ong. Tangan pulin na do ka ba khan rio ko ba un a happy kat bakum kata ka jingkin rai spa ka buram jong ba on pen klanya pi ba ka bo do mensim jong hau brio ba syapo tu beri apa siapa inner man udah tu jum yang new man beri apa temai tu jinglong apa temai pen klanyu tu beri apa siapa tu beri apa kapan uba im leng ba ka jing kha apa temai pen klanyu tu beri apa siapa dekat bakannya kong bau Chris unsyong da ka jinget iki do no jong pi bau Jisu unsyong da ka jinget apa ka do no jong itu kum no Jisu syong apa jong apa jong pi da apa ngitip na ka Bible bau Jisu mentau dan ka khet ka kti ka man ka jong blai syong hade mulami pat nang taun sawan biang sa sisin ka jong arsin ka jong ten rengi tip nang ka Bible bau Jisu menta usyong hapo jonga usyong hapo jong pi bangi pediang yu usyong dau mensi jong Jesus Christ Spirit of Christ dia nak kata dau ka syai bang ngi hikai ngi bang la dau no noru dan mensi mu Christ mu Christ im ni apa Uim kumno daw mensim jong la daw dan mensim ukris utaken long ujong. Tina kata kadang siang mensim bakut udai udai ubawan ra hapo jonga ubawan ra hapo jong pi ya ka jing im ke jong ukris. Dang ong da kumwai u Jisu im hapo jong ubanget
da umen sim jong Jesus Christ. Umen sim jong ublay, umen sim jong Christ. Uday mau yang bearer of the life of Christ. Uban ra ke jing im ke jong Christ ha utu bangit. Nganong biang umen sim jong Jesus Christ, umen sim ublay, uday bearer of the life of Christ. Uba im ke jing im ke jong Christ ha utu bangit. Dia bangi priang Jesus. Uan men sim jong Christ ni apo. But habawan men sim jong Christ. Dagawe ke kerteng pala ong umen sim jong ke jing ting khon. Tesangan pulia kam syarum har jog bentak ong ni. Dengan poy ke dekat ke bakat sao. Naga juk ke bentak siti sinong rom pulang ba pra ong ni. Namarkat ki balaya lam do men sim ublay kita ken kilong ki khon ublay. Namar phim sim la priang. Sengap mo ba pi priang Jesus ka omno. Phim sim la priang. Ya ka men sim ke jinglong merau pat ka ban sep tiang. Henrei pi la priang. Ya men sim. Do dak he ang ne. Dak he, dak he. Ke kren yu men sim ba khoi. Hang ni klam ong men sim ba khoi. Hang ni klam ong men sim jong Chris. Henrei la ong dak ke kerteng yu. Pi priang ya men sim ka jing ting khon. Ka ong spirit of adoption. Udah tuju mensim Chris mensim blay hani ka mensim jaga jing tingkon pi priang yang mensim jaga jing tingkon da ubang ya yam kerpat aba ko pa blay yu pi priang yu jisu wan mensim jong jisu Chris apo la ong mensim jaga jing tingkon namar ka Bible ka ong ngala ong ha tu ki Bible study kaman syuaru gospel Yohanes kalong lingkong khat lai ka kat ki bala priang yu ula aibor bakin long ki khonu blay pi ban long khonu blay haban aibor la on ko moy haban tingkhon ban adopt yengi ha ka family ke jong blay ha ka yeng ke jong blay te kumnung yo e kata habo mensim jisu wana po u im ye ke jing im ke jong Christ na do kata ka por u adopt yengi la tingkhon yengi la aibor yengi ban long ki khon ki jong blay ting so ka jing kha ka arsin ka penlong ingi ki khon ki jong blay kumba ka jingkha ka basisin ka penlong khoni ha yingi mei pa jingi ka jingkha ka basin ka penlong yangi ki khon ha ka yengu blay nama wanu men sim jo ka jing ting khon ingi adopt ingi bangi dan ha pa ka yeng ha pa ka family ka jong blay tule ayu ni men sim ngam sko tanat ba ka to ka dekat ka ba khat san khan riu u tau men sim hi ken yu ya plashai rengkat baga mensim jongi bangi long ki khonu blay ko utau mensim wan ha po mensim jong Jesus Christ u mensim joga jing tikon u ya tho u ong u ai ke jing so scam baga mensim jongi bangi long ki khon ki jong blay dau tau mensim nang ni po u kaang nya yam kerpat aba ko pa ka kren ke jing kan ke tian aba ko pa ha bakut ke to ka dekat bakhat san ke kren ke jing long ka be jan ba du blay manu bakran na po utaw mensim ukang aba ko pa utaw mensim na po wa hingi ki jing scam ka assurance bangilong ki khun ki jong blay pe kumjo ka kran na ka siti sigi Galatia kal na ka basaw ka khat ka ba rir ka kran kumjo kong kumne te na ba philong ki khun blay ya philong ki khun blay u blay ula pha ya mensim u khun jong u mensim jong Jesus Christ ke kren u blay ula pha ya u mensim u khon jong u hakido no jong i wan mensim jong Jesus ne po uda kaang ne po akno aba ko pa te kan ekten aba ko pa ngi pi ke kren ke ya ke jinglong ke jan ba lu blay so i u blay tu blay ba pisgo menu jengai na pi u blay ba pisgo tim da doai sha sko tu yo sko no mi sko tu u blay ba don shado menta kawan ke jing so i ki so jan so blay na ba ni mensim jong Kristen ne po u ang ong aba ko pa me pi kan ni ke kren ke jing long ke jan do kata-kata kum no ngatip ya kan ni ne tu pi na ke jing penan kam neng kong ni kan tian ka Bible pi sia ma epitim ha ka to ke jing doai de Jisu ba penan kam pi kan mau ha ka to ka por bo Jisu doai ka per get semani ha ka gospel u Marcos ka no ba khat sao u Jisu penan kam ka ni ula ling a ka mensim kapisa ka mensim jo uang kum ni Jisu kal nang bakhat sang pulitang iwe ari dukon u dwai ka per get samni uang kum ni ula dem ka khendeu nga poy ka dukot ka balai pusan ba ula dwai uang kum ni ublay bala da don lat ha ka ta por kan lek no nga poy itu ka khuri jo ka jingyam ne ula pisa ka dukot balai pusan ka mensim jo nga ka pisa ko mansayap
Wang ka pisaya ka mansem masayap. Ui ni ka khuri ka thang ka bana khamat buha bandi ya ka. Ui ka to ka serngeu jo ka ding pna ka jingyap. Usa ong lada don lat bakata ka por kan let no nanga. Ula ong ru ngap ka bak lai pan ru ong ru. Ba ko pa. Ki baro kilong ki bala hami. To pen phai no ai ni ka khuri nanga. Pen ban om ya ka bangamon hanre ya ka ba memon. Pidu Jisu ba pendan kam nang kong ini aba ko pa. Ka keren pitip kai ka jinga dei ka ban kham jan ban ya kani. Hapre u Jisu bat lau jong ko pa jong. Ti u Jisu ba duai ong aba ko pa. Nga sotanat namar kata. Breu ha jing kha ka ba thamai. Uwanu mensim jong kuris usyong hapo abangi pediang u Jisu uwanu mensim jong Jisu Kris. U mensim jong jing ting khun. U bleu ahengi u mensim jong khun jong ni hapo. U Jisu tu dan ha beneng menta u syong ka khet ka ketika mon jong blei kawan ke jing song ke jing song jan yu blei u ni men sien po ong ba ko pa kawan ka tu ke jing song jan bu blei kom balau Jisu balau jong ko pa u ni banget menta u dan ke jing song jan yu blei ong ba ko pa nang tau banget u sa yo ke jing song scam ke jing ma ki pop ke jing song scam bala ma ke jing pen im ke jing song scam bola lai na ke jing yap ke jing im nang nu yo ke ta ke jing song scam phi os ngau ki bri ke ba jing plas men sim na do banga pediang u Jisu bleu thau thamai nga ma ke jing song scam ke jing pen im nga song scam na yap le chemne nang nu ki yo ke ta ke jing song scam u de u men sim bo pen scam bo pia tho ke men sim jo ki mde bo o ma scam ko bible puli be ka kan ri ko u tau men sim do dak he ani mu mensim ba khoi mensim jong blai u mensim jong jing te khon u taw mensim hi ken u ya plasha ring kat ba ka mensim jong i u ya tho e ka mensim jong i bangi long ki khon ki jong blai mu a hangi ke ya assurance of salvation ke jing so scam jong jing panim na ka ta da claim mu mensim jong blai hapo claim mu mensim jong Kris hapo claim mu mensim jong jing ting khon hapo claim ke jing kha ka bar sien phinum la ban yo ya ke jing so scam ya ke jing penim pinum la ban yo ya ke jing so scam ya ke jing ma bi ki pop te tangan phai khandian ngan post tang khandian ni ne phai biang ila slam ni kham poisho sa gospel yones kan balai ke to ke jing ekran jong Jisu ni kod mas tangan pen phai biang khandian chuto hakat khot ka ba nyo pada to hadir bu Jisu la kren di kod masuang ya ka bala khana ka jong ka do kalong do bat ya ka bala khana ka jong mensim kalong mensim tingila ekren benia e ka ta ka to khot ka ban rio ka poino ka khot ba nyo ngan ya kam stet khandian ka ngom ni what's ngau kendit te bangala ong hami baka dei ban khapat emi wong Nicodemus namar kata Nicodemus pen wan num sko plau wan su kondit ngong ka dei ban khapat nga ko phin pej bhai ka ne u Jisu mshong Nicodemus you may be born again reong you must wang na fa pisu tho jing mut jakata ka dei ka ba mdan la da ka wei dei ban khapat ong you must ti ya phi ban engar ko longom jo nga ong phi ki ba ngap engar par khoi you must dei ban khapat ya phi ba engar langim pat mat ya ka jing kha ka ba thamai tagat khot ka ba phra kal ka be ka chapa ka mon ba meos ngawi jing sawa jongka remem tip nang ka wan la ni shanu kan lek kum talong brio baro bala khanu man siam hang ni pan ngi Jisu pen shai ka jing trei ka jong man siam ba khu jong ble ha ka jing pen thamai brio ha ka jing kha ka ba thamai ka jing kha ka ba siam wong kum ni Jisu ai nuksan kal ong Nicodemus me kal ka be ya kal memla ban yu i umur ban ong hare mi shi tang ka ba mi nang ta ki effects jongka mi ba ki ki ding kal ka ba jole ka pen kaloni ki ding kala ban rat ki yeng ki sem re kal me mi tang ki jing mi nang ta ka jing mi ka ba mi na ka jing wan jo kal ong kum ju long bre bla khanu man sim mla ban bori phin yu i ki jing mi ki effects na ka jing kha ba thamai mla ban bori ubre bla kha thamai uma de ke kata wong ar korin san khat nyo pi tip bahai to khat bang no kum ta la do e ru udan ho Kris ulong jing thau ba thamai ki barim ki do no ba thak mi ki baro ki jalong ki ba thamai da pila amat ke jing kha ba thamai mla ban bure i mei pa hayeng jo pi kini i ya ka ba mi nang ta ka jing kala jo ke jing im jo pi ki parlok jo pi kini i ke jing kala jo ke jing im jo pi ke jing itnat jo ke jing im jo pi ka be sriem ba ke jing im ke jong Kris
Kabalang jong pi kani i. Ki khon ki khti jong pi kani i. Dapide ki kemi ki pa. Ki mamat ka jing khap thama mlaban bore. Ki effects ki mi nang ni. Na ka jing be jagal ngiu i. Kumjur kan nong breu. Ubala kha nau man sim. Takat khat kababut. Unikadimas ong kumni. Unikadimas ulaya thuk bola ong kumnu kini ki e ru ki la ban long. Kumnu try kini ki la ban long. Tau Jisu ong shisha ong hami baya kata ka bangi tip ngia keren bat ya ka bangi yo i ngia pla ring pim pediang satia ki jing pla jongi ladang alai thu api ki e ru ki ba ka khendau bat pim nge kuno pin nge ladang ya thu api ki e ru ki ba beneng ti omdon ubala lek kiu sha beneng rei tang utau bawan hiana beneng ukhun briu ken ubadon habneng Ukraine nila de uang umdan ubalik ki shabneng dei tang uta belawan hiar na beneng kemot Ukraine nila de Jisu ukhon ubriu ken kemot mangau ong nila de ukhon ubriu buan hiar na beneng ubadan habneng so pensyai habu Nicodemus ong kumnu kini ke klaban long u Jisu ong skam Nicodemus kumba ngapoi ke kap khatsa kumba Moses ru ula kenti utau besenya kari khlau kum taru ka dei bon kenti ukhon ubriu bau ru banget hu nom jat syo reunio ka jing imbam jukut uji su pensyai sakawe ka nuksau ai leng ba tok jingjak mengisya maka testament ke rim ong kumbau Moses ukunti ubsen ya kari klau pin syam ya kan ken pin puli ha ka tu ka kitab jingken kalenong ka ba arfue kitab jingken kalong ba arfue ke tu kumni kadan ha tu ka por ka bagini khon Israel kimat engane ka jingja ka ba bhaska on puli ka kumni ha pakai ya lenti ka ong ka poi ka tu ka arfue ke dekat ke basan kong kadang ke por ke ba utau pat ba kemuki kon Israel ula kran persya eu blai ba de Moses balai pilai alam mengi negara Egypt begin yap negara khlau nama rukpu omdon lemle ka umru omdon bagi mensim jengi kilas ngau jeli eu ni ukpu basniu tiu try kawan ke jing bitar jong blai ke khyum kim ju hun ni ke jing ai ke jing penbiang ke jong blai ke bo ai ke jing yal ti hari khlau tang ke khyum sudah ublei kamno utrai ula pha ki sending hapeng to pat ba bat kila pu ikibreu bat kila yap shibune kibreu Israel ban ba sha pu tak sending ki yap kibreu la bon ba kibreu ba yap ki yap shibune kibreu ang to dekat ban reu ka dekat ban nyo kong te namar kata kibreu ki lawan Moses ki ong ngila le persya utrai bat persya meru to duai utrai bon shimno ikini ki sen na pleng jongi bat Moses ula duai na bentau tok pat ba dekiwan Moses kila mat kata ka jingyap bon kila ayap wan ki siap ting ki ngila le pop yo bleng ngila le pop emi ngila knyum ngila ngimhun ya ka bo bleu ai ko to duai bo bleu shim no akini ki besen na pleng jongi pite bo bleu klam shim ki ta ki besen han reu ong gum ni Moses nan ong bia u bleu klam shim no ita ki besen ki ba pu eki han reu thau da ka lan bakin kot na kata jing sha pu usen ubleu le kamne tiu trai la kran Moses to thau ya meu sending ba to bu yu halor uding ba wei baro yo bala pu habo khmi yu un yo im tiu Moses la thau sen rnong bo la bu yu halo ding tiu la tau sen yu pu enu breu habo la khmi yu tau sen rnong u yo im ken u play sim weng ita ki sending reu ong yu Moses men thau yu wei sen rnong sending bolong kum tiki persen men wa yu how ding la sa pedeng jo kata ying jan ki Israel kin la ban i ban mare sa manik pe hanu nu briu ba shapo mare shapo tu persen la sa ka bi jo tu persen kala par ka snam tu briu la ban sa yon ban sa klon sa yam hadir kat tuan ni por nama ka bi jong persen pa ka met jong tu briu kepada ka dur juga pop ni tu pi ka par kalong rendiang jong ubreru bla khabaro na ka jingkha ka bisin ka to ka bi ka to ka pop ka met ka jong jinglong ka jong nature jong ka ni de ka dur jong kata siapo ka to ka bi jong sen ka dan ka met jong breu utu breu hab le mare ban pe tang su pe ute sen rong wi ha te ding ka yap ka bor jong ka bi bar khoj utu breu yo ban im kile kum ta ka por uji sukren Jepang taong Nicodemus mang kumno kini ki kila banja ong kumba u Moses
Ula kentiu tu sen renong ka kalau kuan tu jingja kum ta ka deban kentiu khonu bre mo kuan sma ka jingyap jung halo ka ding pna ba we ba pet chete da ka jingget unyo ka jingim ka bor ka pop kan du ka jingim jung unyo ka ka jingim ka thamai ka de kata bu jisu kran hang ne kan te ka mudur kum ne tong sa pen kut na ta ne stang khandiat ngamudur thrai kum ne la bandan ubre usha po tu sen renong apa ka ta ka ying jan ji Israel Ongan le kumno le sundan way bay tu ong tok kelet mare kloy sia kata ke jaka bodon tu senrnong belabu halor jong ding pet yu tang sume pet man saim men lai na ke jingyam kata ka bi jong bsenya po kandu no tau brio la no te ka bam sekolah along kata mskodan ka medical science ong ta dong man ai ki dawai ken bat le kum ta ta sudai ke na sulit mare sulit pet utana jengai yu jam nak kum solalong le sikiru start kim batai kum ta ngim judon kum kata karu kom mensuau bun le seula bania bang sngo hadi kat kan dipon ni ukulon bu uyap la adon ke jepun krek ka provision nu ble labo re kun tai tre kata wong kam sngo dei msngo la long kum ta ke jing start science kam batai kum ta le seundon wei pan siapo ubsay on kemare kloy Ong ngala mate ngala mare ong to ngarungan le ngan cuko ngu tambangam da sngu thu ong dan kamban da sngu thu cuko ngu ya ka ketien ke jong ble uang ble ha uang ble hang lo uang ling ba jong Moses ong to ngan nge ya ka e bo ble uang ngan chu nge be wa nangam su thu ble ong tangan le be uli mare nang ta mare po hete janu pe yu te sen rang mar ta ka bo jo ka bi hapo ka met jong ka do ka damno ushat yu klan biang sa jisin daga jinget usunget ya ke mdai klem nong rem kadang nong rem ke ke ketin ke jong blai ke te de ya kata ka bu jisu ban penkut hang ni da ma pule penkut ek to kan u jisu ru angkum jo ini ka da mas angkum no kala ban long u jisu angkum bau Moses ru ula kan tiu tau besenya kali klau kum taru ka dei bon kan tiu khonu bre de ban kan tiu ko sebagai ding pna bu jisu dei banan ha ding pna bau we ru banget hau banget hau jisu basyania hau babu e jing syania lut halor jisu barkhot unom jotshu henre unyo ka jing imbam jukot na bau bleu la it kata-kata ka perthai kat bola it no elau khun bala khamarwe bau we ru banget hau unom jotshu henre unyo ka jing im bam jukot ka syong happy papin nge kumalong tu bre ka syong nge ne me kate jing ong ka jong blai mentaru jisu ong an kan tiu khunu bre bau we ru banget hau unom jot shun reun yo ka jing im bam jukut te to ubleun kerku e pi baro ki basa skor nga banga duai bo bleun ram ling ba ki Bible study ba phila ban i le de kum ba philong phila ban IT ban nge chi sha hu jisu nge ha de tam su nge chapang jisu nge hu da IT da pediang sha jisu ha ka jing im jong pi ba ka donut jong pi ba pinda yo amat chi sha ya ka jing kha ka ba thamai to bleun kerku e pi baro nam ta ka burom jong blai amen